Iroi try. Saya simpan ngai ke beli pipa roh kerting ke berimportan ke jong jisu. Te hakadi ke video ngan betai pi dan belak li yang mentala ars ngi ngala ong untuk ke singi tong selek video la syai tanpa haka jing pun kam klem yo reken bangan le ikene ke video. Te pila ke li yang kong ke kerting kumnu ke tu ke keni ke jing ruai kemut ke tu ke jing ruai ke bangai syat manga bad ikure mi jonga. Te keni ke jing ruai kathok kerteng da ke Hindi te pi kathok kumne. Te ngam tip pi nang Hindi ne pim nang te ngan puli manga da ke Hindi te pi pan pensa tho da ka dak English ken te kamu kalawan be hingangen te kathok kumne. Poro e mo prim ke I ki ro I beri mo e me ro o po e ro pe ge e ham kemud ham te prem ki beri me ro pe hue ro pe ge e ham te pisa shu tho bai kam ta gan sa shu type da prem ki bari me ro pe ge e ham te tho pada kada English kan te kemud kala wan hi te ki don ki ba kli bon bha ki ba kli ki ni ki jing ruai ki ong kane kade ki jing ruai ayu te kane kade ka tin Hindi hi tang ba kade ka Hindi Bible kan te na mga le tingam nang te ki we ki jat ki tin nang tang khasi bat Hindi ke English nga sngo tho bat nga sngo tho ba hi tang ba ban kran te ngam ju kran English ra nga su kran tang la dang ye kendo bat ki bre ki bom nang ra ban kran ki we ki jat ki tin hab ya kran ba ka English tang kran la kran tang ba long ba nga sngo tho ba tang ba bangan kran pat long ka kambiang ra ken ka sentence kam bet ra ken namar ba ngam dan nang bahare kanika English grammar te ka Hindi pan ngai ngu yu play la ai nga kasap ka bakrpang wat habang ngam don ka jing nang jing start ru ka Hindi ngalong be kum ka tien la jong hi ken te prem kamut da ka Hindi be yakran pat ba kamut piar ki ong piar ken prem kamut ka te ka jing it ken te kamut prem ki bari kamut chapang ka jing it ken baro ki briu ki yam ken chapang ka jing it baro ki ya khuslai ken kamut ki yam ki asngau si ken te kata ka de ka ji shisha na marwat u ble jongiru u dawa jing it na ngi ki briu te ya ki briu ru la thau ha ka dur ka jong u hi te ngiru ki briu ngi dawa jing it ken hanre ke basngau si ken ki ya wat e ka jing it hanre ki don patang katuk ani ki ba yo e ka jing it ke ba shisha bat ki ba yo e ka jing it ki ba shisha dei ba ki ya shem ba ki briu ki ba it shisha yo ble te la da baro ar liang ki it yo ble te shisha ka yeng kala dei shisha ka beneng namar mentu ke sini dan iwe I kong iba phone ngai ong ba dang im ha perthete hap hi ban jinjar I ong kumta baro ki ong kumta tengok ngakeli bet markmat hi tu khna patre pat ngang ong hatu phase I nga bang jinjar ne bang suk ne te nga ong ho I kata mla lait ka jing sngo si ka wan hi tang ba kam ne slam ken kata ru teng khat dei raman kapor teng ong kabun ke jing sngo si ne kabun ke jing kemen ne ha ka jing im ke jongang keli ne kitu ki bai don lang bat nga ti ha jat la da ki lai snam sau snam ki bala sa bat nga tinga keling ong payo I bang along ka briu ka basuk ne ka ba jinjar te ki ong pilong ka briu ka basuk teng ong khambun ke jing jinjar bun ke jing suk ong bun ke jing suk ta kata ka de ke jing hisha ken te kamut ba kani ka jing ruai ka ong kumta te ka da ka tien pat ba kum tu ya uble ki ong bhagwan em te kani pat ka ong ishwar ken ka ong ishwar la ne ka ong parmeshwar ईश्वर ने मनुष्य से प्रेम किया kamut ba uble u it ya ki briu manusia kamut de ki briu kan kamut ya ki briu te da ka wei pat ka tien kim ong kin manusia ki ong insan kamut ki briu kan ya u briu ong admi ya ka kan thai ong aurat te kumta kan te hanrei ha ka tien bible pat kamut ke ya pher kan te kani ka de tin bible ka de tin sanskrit ken te hanre ki babon ki nang mut ba ka de ka wei pat ka tin re kani ka de ka tin hindi hi te hanre ka de ka urdu kan kani ka de ka tin urdu kani ka de ka tin urdu ka ba
kadeka Hindi Urdu kan te ya kan ni kaktin te kamut ngasuk kan bangan sengau tho te kam de kaktin ke pe tang ba ya ki bom pat ju sengau tho pat kin nam sengau tho re kan te mena kan ni bangai tho manga bangam kwa da bangan bunya haji sya ka don ke kaktin ke pas sengau tanat ba ka ba uble ukran yang ngane te kalong sya ka pas sengau tanat hadu kata ka ba uble ukran nga banga kwa bangan aji hi kai ru ya phi syapang kan ni ka ka ba uble ukran nga oh nga puli ya ka ni ka jingwai jong usulamon bat phayu I kumno ki ro ya uba iet ka ba it kumno ka ya ro ya uba iet te ulahi ka ya nga ong pechni onda phala ya syong bat utunga jong pha wat ju ya ro ki wei pat kishin rang na lor jong pha bat hikai utunga jong pha ro pun no mi ro ki wei pat ki ken thai na lor jong pha te lada ude boyong no bolom kot no boru spa no boduk ne ngi la jit na do ning kong kisngi ngi la rai hadu bangi na poi ha burom ha po ying mani bani kular khamat upat ba ban kular khamat jong ble te kamon da ulong kum no ri de bani ro bet ken kum pa phi I hi ya ki brio ha ba ki don khun ki ba long kum no de ba yong ne pa sin dem na pa long kum no khun la jok ti iskun I ba brio ben em te kamot ya ulok ya ka lok kamot ni de ban iskun be ni de ban ya bit ben ja ni I lok la jong ni de ban ro bet thang yu lok la jong tingin de kem ni ro iki wei pat kishin rang hakmat ulok cho phi wan nam ya ro te ya no pa ni te tu ba preu ba ni ka te ka ba preu ba ka mot kata uble jus ngo ba ba ka do not jong iki breu ru kalong kum tahi ken kemot don be hi ken ijing kata la da ilok chunga in chule ya ro iki wei pat ka breu la da ngang chule ya ro ya wei pa ubreu te han rei ilok la jong da long kum no kum nu ya ro ba jong be kum phi tem don chu re bat kata pa de kin ban ong ta na shin tur de ban ya ro be na do man sin ba phi da is kun chi sha phi da ye chi sha phi da is rai be tangi be la jong ngai thoi phi spang la li et be na ni na pa nga be ye chunga I kemen ke ni be ye chunga spang la ya ro be I nga la ya ro be nga la kom ta ring kren ba te sno tanat te ma I syukut petang hayeng hi ma gi pun kam hayeng im jule chunu ila melen ta menteri ka kam malu malah ha polen kha la melen ban iathuh khana bat nga la melen ban ya duai ban ya puli bible ban ya ruai bat nga te sno tanat ba ke te nga ro nga sha ya ro bet ke ni I nga sha ya ro ban ngam te ba khmat ka perthai ilok chunga ilong kumno ta ba khmat chunga te ide iba pa priu na iba pa priu tam ba ngaju ya ro hi ru I na tu ka men sem te ngin yo ke nya ka long yeng ka ba sno komen ke la da ka long kum ta te kata ka de ga ji sha te baro ki ong yang ang sno tan na ba ko ngi ni ka jing ruai ka ba phi sha te nga kwa ba phin nga kwa ba phin ngam nang ba ngan ong te ki ong bang ni sno tanat bhai ke ni ka jing shat ka ba phi ya shat ya ke ni ka jing shat ya ke ni ka jing ruai na pet chi pet te nga kwa bangan pen I biang sha phi ya ke ni ka jing shat ka ba ni ya shat te bat ka tu ka ni ru ki ni ki ba ruai ki ni ki para junga ha ke ni ka sing ya tho ka junga te shu sno si no ba ha ka jing laya sno tanat ban ya pet ban ai laya klet ban ya ring video ki tu ki nong shat ki ba ai ki special dance ai te ki jing shat ru lan nap ka ya shat lang la de mi don por ban ya ring video ai te han rei angu yu ble ngi snyo komen ha ka tu ka sngi te ble la pendon buromi la ka jong ka shakri te phila ban pe byang ni ka video ka ba ni ya shat nomor bon ki om bangi tenan ni pe te la ra phila sngo thai ru le re tang ba jum lien re ban ben mo kum badan itu iwe ibri yang ka khallau ka sipen I te han re ka sipen I ka jonga ka de bang advertise gitu ki dawai te phi na ma ki dawai ki jongi te ki pun chat pha ki dawai ni ai gitu ki dawai penjait thala lagi badang su sedang te ngapen I ba ki yo I te nga at lang na ba itu I jing shat ba khan ban kam internet te han re kam da de bang apen I than ni ki jing shat ki ai te han re ya kan ki jing shat te ki bu ni ki ba request ki ba yes no internet te menta te nga kwa bangan pen is ngo bhai ke ni ka jing shat na ba ki bon bhai ki ong ba ni sno tana da ni pe ru long ni ngia ra te pe kan ko no ngia ra na mar ba internet na mar ba ha ko tu ka si ni klem ya practice ra ken ya ko tu ka jing shat te ki la ong be I men junga ki ni khna phe de ban shat be tu ka si ya shat kum no ya ba pa aktor junga nga se on aktor junga don shat te papli tang mania practice rum long le video call ru ka phone jung I ba ka phone jung am long tengin ya klem ya hikai ai le ran da ban ya shat o ngam tre da ban ya shat te da la poi ba to ka singi ngapat
ngapai te ki bahi serangai ba ki lakwa ba ni let no tengam kwa kan bakin let no kwa bakin syong mo teng ha su ong la ka ong bakin re kan san mentang ani syat manga bat ido hata ila kan de he ni syat kan ngom nang ban syat ngok to sepam le re sapat pi yang ana sengkai ngampat ai pi na terpeng te ki ler ki lot ken barok khote dangi la syat ila le ran ba da hadin padam oi la syat ba pen ban ma i pi em halas ngala le ran semanga ru nama ba ila kawe la ka kawe ko te ten re ai go pa utra la sa jing kan mau ken ti yodan ki bang mai ru po ka channel ka jongi te ko avan share tho ip bangi ai ki dawai bon jai te men tau dawai bang pa mi thma utu dawai snam na mar ba ki tho ki brio ki ong ba ngi that bandi dawai doktor ba kasniu te hen re ki dawai cloud ba ki ram palan si hajar si te yo teng ong ani la da kadam kata kata te ka ba bangan permi no manga na mar bang adon ki dawai snam ha yeng bang si di ya la de na manga di ke baduna snam ha tang ba umran kan hadu kata kata ujonga te lai spa la dap khat san sgi te phya ban thit pat bat ka ngap ken ngan sepetai pat ipi kum no ba phin le te ka dor ka baduna kan lai spa la dap khat san sgi hen re phishim ki dawai cloud pat ki rem hadu kata kata si hajar si te yo te long kalak ta emi ki baduk te ki dawai ki jonga pat kim da rem than kata kata te hen re nak am tak berus pak te lele ada ki thit ki barem ru hen re ngi haman perkhat pat ki baduk em te kan ni ka dawai beniat kaya rap da ki beniat ru kaya rap te da bam kenyang ru kaya rap te da smashin tur ru kaya rap kan ni ka dawai beniat jongi te ka dawai sinus ka dawai jak tha te kam tam kini ki ba tre lengkha ki ba tre mystery la ne ki ba tre khya kan no ka kam kan te ka mod da van da me te ki lan chu da ka tu ka mod phinyo e ka jing koi ka jing khya te uni udah wai mau ubanga ai kerteng da wai mau ba yade na nam tau khlai nam tau sang ru uni udah wai em la da phim dan mau ru ya rap hanga ang shedi be ngam dan mau hi re ngam dan gastric hi re tambanga di balai ba kamet ke jonga khlong than ba ka long plot ba nam to tatang shudi do ne la khlan ke bur na la sing pang ba da puli ba ru la la ban puli shi bonda duai ru la la ban duai patre da kta ru la khlan ba kapen khot ya ka met ka pha ki jabo japan ba ha met ba ka gastric ru kan nam chong gastric ro nam chong ma ka mot phidan phim dan jing pang ru phila ban penan kamyu ni udah wai mau jongi em udah best hadu kata kata kapan klan bhai ka bor met ka jongi te menem step ngala di ban tang asngo thung asngo pang bha kata ka met ka jonga kan te uni ulong kin bandi manu ru tadi be ha ka tu hi ka ru kom badi ya udah wai mau tang bah jaga pindi ar klat di natang siklat ngari tang siklat tadi pergi baklan bor te phila bandi be steng litar hi sendi ka shong ha ka jing di jo phi klan nem bandi ngateng ngam jula ada bandi hiteng litar hi sendi te kamut ngadi ben kamut mar hiteng ya ka hiteng litar kan nya sedi ya ka tuka ya ka ken te kamut kum ta hi kan ngadi te lok chungai ong mene ni no do bangadi kan ka to wai ngasngo ba ka jing pang kala phat lo na mat chungai ila ban tre ila ban kata te tanpa ila tre shi dam palat tre khya palat mando man syarang kam khna hado kisngi balai ru tengah pentak da tu wai jak tha men me diong ani so pengat kata kan met ka jong i te kini kita wai ki jongi ki rap ha ni do wai mi snyo hapenan kam tu powder pen singe jing ha bu hena ba powder yong ban lat hap snyo tu powder pen singe jing ha udon lak ka jong la da phim ko ara ban ta hena te da wai bp da wai shini te da wai thyroid te tang u hypothyroid ni ai ki we tingi klem ai re tu do wai khat u de hispa ar potingka ubade shamet ubade shadur pia bata ba ta ko jelly ka ba ni ai bata ikenika dur khman te ni ai u somalan powder ro ni ai te ni ai hoi new lip gloss nga klem shna shura la slam ba te tang sa shna biang na mar ki don ki be kwa tu ni do wai the bali u do wai su poi bnai ro u don hot te ki do wai ki bangi ai tu da wai rai kho tu ba tho da wai rai kho bi ba tu ba tho da wai rai kho ka pher kar komponen kam te phisa pet phiyo du bolong kum no nyai arjai da wai rai kho tu wai gastric ru ni ai arjai te da wai sinus te ka de tu ka wai jak tha hi te ka tu ka wai the bali phya ba chim lang ka tu ka jak tha ba tu ba shu bam bolong kum ish ing te utu bangi ai te utu jingdi pen bhabri ru uturu u best bha uturu te
kani kedawai nama tau telit dengan sashna pat nama kidon ki ong inga sashna te hoi kedawai jurho nganang hi wasna dawai dap shadam ru tama klem pasna re dengan sedang penmi hi ki we kidawai ki ba la banshna klem penmi re kitu nama ba kim le re ki ba ya yeu mas ngau thai tang ba ngan chule no khade khansoi na kam ta ki badan kam nama isre pat ami ki ki badan kam to ble ke jing su nyo ban kur khui phi bar khoi ya ro itra
chord track to give a nice special number word shot. Special dance.
Kikulan em babilong kabahak kabasisya babili ban purangi babin sumani lahabat tuan ni habapan habat luk ni habar reuspa और इस्लामी पिला Kikulan em babili syong yasang ringkan batman yai tang baki batman nom perkarsyo da kung wei pat na lo juri tad hadu baga jingapi dan penyekla jadi और इस्लामी पिला dengan iye jadi dengan pulang jadi dengan sungai jadi lawak baik ni apa dengan syong dan sak ringkat baki lawak duk ni halus pak aku lalu Bapak
Badu thôi. Siap tiga Badu. Lagi siapan saya. Tamsta. Cibet ya artis cibet.